Iroi try se sin pat ngai ke play pi baro ha ke teng ke ban bor ke jong jisu ti gitu ne gitu ki ba ha ke ke por pi min Ñiuhlieh ha ke ke por pi hap nyu tingi pen mi ne mu tu hena uban pen sange jing hap mat ha ke por ban pet kiak lo yu Ñiuhlieh ti kini ki bala kham her ta te na lor ba phim Ñiuhlieh ban ta ki rong ki basaw te phi lehrain u hena na mar usaw shwa usakla rong yong pan te da phi penan kam be ha kene ka rainar te u kham dum te u kham yarak lor ban yong tang bangan a jingut e phi kum no phin le ba u Ñiuhlieh jong phi ru un mi kloi da u boyong na tlang ha ka ju ka por un sange ka jing ham bat un nom saw re kum tu te phin le kum no ken man batai e phi na lor ba phi la ta e ka kum phniang saw sin dio ne san sen ne bro dio phi ta e ka kum phniang pynjah Ñiuhlieh te kini pat ki ba phim da le ran hi re un saw te nama da saw u saw ta hi por te mde te ba u saw ba kum tu tam badan pat em ki ben le ran te bom Ñiuhlieh te le ran ben te phi penan kam de kini ki prek tang ba mde ra tang lai tali kum ne kum tu kum bangi la song shi phautingka tang ba ki tu pat ki ba le ran ban saw te phi sa thit khnang kan da rai na kan ni ke rai na ka bang le mi dia la te kamut phinam yo i bu u saw phinam yo i bu u yong tang ba phin yo i pat bu khiak loi u Ñiuhlieh jong phi te ai bon da u powder yong ken la da phi ai powder yong man ta shi saw shamoy te ai no tang ar shamoy ken u tu hena te la da phi ai riu shamoy u ni u powder yong ai no tang lai shamoy ken u hena te unom saw lep re ken kum tu te kamot yo tu powder yong phi shet chwa tu ban da thnam ba te phi sa e ken kum tu kat ban long ban khle yo tu hena phi la na he ban tan te kamot phi ya ka tu ka yo ni powder yong ar singi lai singi hang ni ha po ka ni ka rai yong em be kum to tap te ha ka singi ka ba phi mot ba ban ta em te khle ye hena kum to shi ar shamoy la ni lai shamoy te phi nai pedem ro poro shimit ba unam saw ro kum to te pedem tang shi kenta la biang kan yu tu hena how to u powder yong u ba phi la de ban shen te nai jar re umat pro mat hap shani ru ha poro phi ta da le re te ta lut gitu kli poro khot ta lut gitu benta bajrong poro khot te da phi jar te long le no e no te nama ba phi ta bun no powder yong te la bun stang ka hi ken la da phi jar no te ta lang be kum to te tap no pat da ka plastik nang bo unam terkhong la da terkhong unam tre kamre to udi ban chi be kum to te e be lai kan ta sa fler patang ka te da miet pat te da phi ka on tam phniang no hi da miet nama phi le do powder yong te phin yo i ba u saw hi re yong hi re tang ba phin yo i pat ba u du na jing ha tang ba phin tip pat ikani ka wei ba u kloi ba ha pat ken ban pe mi du bo yong na tlong tel da phi le ran ban ta hena ba u saw ha ka tu ko kom ka ba ni batai te phi la ban le ha ka ni ko kom ken te le ha ka ta ko kom te phi la kloi hi ken man khia te da phi le ti kana te hi snam phi la ya khia ba hi ken te kumbang ong hak por yo samaleng artali hisngi bambet yo tu samaleng te player na pat ka shintor kan ro to kan te da te pat pa phi shupon ai ro tali pen long spela pon hadu banda jam ha pon hadu pressure cooker shi phang la ula jam te di tang lai sin shi te yo to te lese ki don ki badang wan thamai ha kan ka channel ka jonga te kini ki umpnyang pynjah Ñiuhlieh pilawan yo na mat pran pilawan yo na nong po pilawan yo nong stoy na mai rang na sora kum ta ter te pilawan message ho ne number phone jongi pra arsan pra not ar new saw pra arsan pra not ar new saw te kini ki dawai ki long ki ba shisha ki ba la ban ai jing khia tang ba umdei re ken tang shi bnai ki don ki message nga ko nga la ta shi bnai ngam pa i ki dak kishin yo i kum no hi tang shi bnai te ki don par kini ki ba kham bhash Ñiuhlieh se shi bnai ki la i thu hi ki dak kishin te nga ya la te nga la ta ti kana lai bnai te nga la i thu ba da hap ru ki la hap lang ki ba dang mi do bali ru la hap lang ki ba la mi do ba yong ru ki la hap lang
te ka jing kia ba ji tamba wat ju pot shu wat ju ta shu ki rong chemical te da pi kwa ban kia kloi penan kam ba ki tu ki shampoo ki jongi onda play yo kia ru pi se thu yenga mangan yo an batai kum do ba phin le ba un ne ba permanent ba un nom kelarong yong un nom kelarong li shu reken te kini ki da wai ki long ki ba best te da pi kwa ban kia kloi te ka kam ba si ka rainar ken te han rei la da pim le ran ba ban sao te pi le be tang ta kini ki prek la biang hi kum to kum bang la bo te po mo crunch pudding ga kum to te la da pi klem ti ra na po mo san ru pi la an ti hi stu sha to ru don ki ong long em do thi nang no long ken lem long ken nang no ru tang ba an tat ken kum to shi pudding ga der ken banduna palat da khambun le ra tang ba der ken banduna kanang ban yo nar ka kli ken te le be kum ta te ro tra